Hakasngi ba ar jo katayo kata hakasantari gubnai no pra ar hajar ar phulai kipat ba nong shong yo jo kamau kerwat hakapor kumba khatwe bajimen step kiralap ya kamet yap jong we urang ba na basa dedo hayo mau kerwan karkum katulong khubor na kibor pulet layat hu ba ya ute urang ba latep kerteng kumuba tingshan lang lengdo amar shlong lai phusnam kerta na kasnong pendeng spar jakram southwest Khasi Hills district Shushu katalong khubor ki pulet ki layat ho ru bakat kum ka jinget ho ka kemi jong te urang ba kalayat ho ba uba tingshan lang uri ubri uba bam badi ba nado ka artarik uno pra uklam bam ai shu ba hadu ka saw tarik uklaman phai tat hadu bandalap ha kan kasngi hayo mau kerwan